Kan mau ba haka tu ka video ka ba crunch phang mun si ma khoi ngala kular lu bangan kata hal biang sai sin halo kani kamat phang mun si ma khoi ba klam pat chim na ai kan sedang kani ka jingkran ka janga da ka ba ngan ya thu khana shpi khindat phang ka history jong ka balangstan te nadu ka benta ka ba khadu jong ka spas nem ba ar hadin kres kajing hikai bakhala shphang ublai kala sedang wan rung ne ban besu perthai kristan ya kala tip kerteng kum kamodalism ne ka civilianism ngan batai phi boleh boleh latip kerteng ya kani kajing hikai kum hada kani kerteng modalism ne civilianism laong bakani kajing hikai kalong kabadon jingadai kabajan bahabu civilias ubalong ulingdo uba em hak pas nam ka balai hadi no kres ke peni hang ni ba bakani ka jing hikai kalawan rung haki benta ki bakadu yang pas nam ka baar hade uni usabilias pan la ude u brio uba em hak pas nam ka balai ka bapen ba kani ka jing hikai kamshim la sedang no usabilias hi andre usabilias ulong uwe ne kita kinong yalap ni kinong Kristian jeng kani kaji hikai barat ba tam no bapa kamat tam takadau latip ya kani kaji hikai kum civilianism la sot ya kani kerteng civilianism na kerteng jong ni lengdo civilias te pare la khot modalism pa ya ka kani kaji hikai ka ong ba na don tang we ulai bala itu ya da kita ki jinglong ni ki moods ba kerteng pareng moods di nang tai mi yo ka modalism ne kita ki khamat faces ador khamat but ki jing shim banta ba pair ni ki rules ba ublei hi ula da jiet ban shim banta haladi daladi hi tila itu yu ublei kum ukpa haba ushim miladi ha ki jinglong ju ukpa kum ukhun haba ushim ya ka jinglong ju ukhun ne umansim haba ushim ya ka jinglong ju mansim akhun ti sakawai ka jing hikai pabakla ba mi na kani ka jing ong kalong ba kini ki jing shim banta ba ki jing long ba pher jong ublei hi ushim haladi kiladon hi dikiya ni ki por balabu katpang hi du ublei ki ong ba kaya jong ko testament ka barim kalong kaya jong pa ka jing man ningkong jong kris ya ka perthai ha ka jing long brio latip ya ka kum kaya jong khun bat khadu hadin ka jing sha rom no jung jisu shabanang wala buat pat da ka jing wan hiar mensiam kaya kala kala kaya ka jung mensiam khoi kini kiya kim ya sertap ka wei halor ka wei pan ka bomut ba haba ubleu la pun pawi la dia kum khpa om shim la don khun ne mensiam khoi bat man ba la long khun pan ukpa om don shu bu mensiam khoi umpat shim la don bat undang sawan bat haba open pawi la dia kum mensiam khoi shim la don shu ukpa wat khun te kani ka jing hikai kaprat lenti ka jing hikai jong ka jing net lai ho we ka ban an sa sang pat haka balang katolik hak spas nam gi masa ka bible hi kam kristian ni ka jing sothu jong sabalias ba ki parlo ki jong uble ubo pa lem bot ukhun jong ki shim banta lang ha ka jing tha ka perthai angi puli kani ha kini ki dakhat ka buning ka de ni hayotnes kalau nong ka ba ningkong ka dakhat ka balai ha ka bala ong kum ni da u tumu do Jesus Christ la long ki e baro bat khlama am shim la long ki e ru ka bala long bat kumju ru a Hebrew kalau nong ka ningkong ka dakhat ka ba ar ni puli kini kentien da u tumu do Jesus Christ ru la thawi ki e baro ne la thawi ki perthai mut uble ula thawi ki e baro dingba khun jong la punan kam u khun jong kom uta uban thawi ki e baro te yu man siam khuru ngila ban shem ha testament ka barim bat kumjur ha testament ka bathamai henry ka balong ka basu phala pat kalong ba kidang don bon ba ki riungai kristan hadu ini ki singi menta ki badang bat sa e kani ka jing su thu shphang ublei
kumba phla ban khami lenti kibria ki bahikai ya kani ki jing hikai ki shim ya ka dekhot na ka bible ban pen kesan ya ka jing ka jongki haka jing shisha kini ki dekhot lada om sngo thu haka du kom badai ban so thu ya ki i kumba ki pen scam ban ni kata ka jing hikai jong sabalias ngan chusot ka wei ni kini ki dekhot bat kani ngi sham hapo honest kala nong ka ba hanyo ka dekhot ka ba lai pu hanyo hadu lai khondai ka boong te haka sngi ka ba khadu ka sngi ka ba khrau jong jing khawai niam ujisu ulayeng bot ula porta uda ong ada unu ru usngo sliang ai bo on wan hanga bo unyo di ru jar ubangai hanga gumbala ong ka jing tho kiwa ba em kinya tu no nakado anu jong u henle ya kani ula kren sepang umen sim ya oba kita ki bangai ha u kin sapliang nomor 4 simla ayo umen sim bakhui nomor 4 simla pendon buram ya ujisu Hato omsham ladon musim bakhu chisha haswa kajing sha rong ba kajing sha pendon buram mujung Yesus Kris. Ka Bible hi kampen pau ya kata. Namar habuan ki jaka ha testament ka bari misyam ba lajer kateng yu musim bakhu. Bat hakalenong ka baning kong jong ka kitab Genesis layat hu hangi yakini kentien ka bangi bulie. Nyaduk baning dekat ka baning kong ka ba ka ong ha ka baning mening kong ublay la thai ka beneng ba ya khando ba ka perthai ka long ka ba khlem dur ba ka ba suda ba ka jingdom ka long halor ka khamat ka jing jeliam ba ummen sim ublay udakhi halor ki te hangning yo i ba kada kren shahi ba ummen sim ba khuit la dan nadu ka por nadu ka por ba ya ka perthai la thau tingi syam ru ba ka jing pembaptis yung Yesus Kris kabalong kani ketika jingjia kabala urlong haswa kajing penan buram yu Yesus Kris wa umen sim wa khul lawan hiara kadur jang paru te kajing kali kolong ke syapang uni umen sim wa khul baklam pat chimla ai ne ki ki jing ya pher jong uni umen sim haswa bat hadin kajing penan buram ke kajing ya pher jing kini at ki men sim khul te khanang ban poi cha kajing batai basong nia ninya pechwa ya ka kam ba kajing long jong musim bakhu haswa kajing punan buram jong Yesus Kris kumbang ila pech ha tu ka ka jing puli Bible ka bangila dep ka ba dei bat ka uai musim bakhu ila i ham tu ba musim bakhu kunthop ikini kunthop ya ka jing mu jing perkhat ka jong bulai musim bakhu kunthop ya ka jing start ka jing shampang ka jong bulai kunthop ru ya ka jingdon ringkat ya ka khamat ka jong ulai ka chebo udon ulai hangta udan bat de musim bakhu jong udan hangta lamba musim bakhu jong hangta pan musim bakhu kunthop ya ka jinglong ba shapo jong ulai ka badan hapo jong jingmut jong khat ka jong kata ka kunthop yu musim bakhu bat ru ban shukran kulum musim bakhu kunthop iki baro ki bekerja musim ki jong ulai ki bangi mla ban kata ki bangi mla ban yu ir ki jong ki khaman kita ki kunthop ya hapo ka jing hapo musim bakhu musim jong ulai kum ban shu ong no kum ka jing long ka jong ulai ka jing em ka jong ulai ka kunthop ha musim bakhu but musim bakhu ru ulong ka musim hi ka jong ulai ka de kani ka bangi lai epek ha tu ka uai ka video wang lai ekran halor kani te nalor kini kijing long pan kijing tho ki pen pa shai bu mesim bu khu ru ulong ka bor jong ublai te man ba ki bril ki yo mesim ki yo ru ya ka bor ban le kumi ki kamba kijing thu lepa ki la ban pho snew kijing pho snew bo kom ta ter bat hang ni ngan ai phi ki nuksa na ka Bible hi ki wakran chipang kani ki bolong ki sabut ki ban pen shisha kani ka nuksa ka baning kong ka dei hakajing ekran ka jong Gabriel bat ka Mary habo Gabriel lawan sha ka Mary bo ban penbenai ta ka jing pun jong kai u khun yu bulai u ong bakan sa yo yu man sim khoi bat anda haba ka yo yu sim bu khu kan yo ha ka ju ka pu
ya kabuar ke jong blai di kini kilong kita kentian ke bangi nak bon puli ke bangi syam halukas ke lanang ke baning kong ke dekat ke balai pesan ke boong utau angel di udaya tu ula ong haka umen siam bakhu yun wan hapa mat kabuar bakli tam kan ka halo jong pa amar kataru ya ita bakhu ya iba anka an khot ukhun blai ti haning yu I ham tu kolong ki kentian ki basai pa ba ham tu boong ba anda haba man sim bakhu wan haka ne halo jangka ne anda pun kup ya ka du sim bakhu haka ju ka puaru kade ba ya ka an sha pun kup da ka buar ba khli tam munu ni ba du bolong to ba khli tam ude du blai mu kade ka buar ka jong blai ban kup halo jangka kade ka buar blai hi ba penlong ya ka ban la ban le ke ka bam la ban long ba kata ka long ba kan pun khun klam pat sim la don kanu ka jing ya shong kha shong man bu nu real tifni da puli shu ya ka jing thu khana ka bangi syam hakani ka benta jong ka bible lukas kala nang ka baning kong ka khat ka balai pho du lai pusan phin syam hang tu ba ka meri ka klam sim la sngo la man perkhat ba maka kan pun khun haba maka kan pat sim la tho ni nuru kan pat sim la shong kha ba nuru hinde Gabriel la ong ba kata ka bom la long hau buriu kala ban long bat ublei kamdan kanu ka ba ublei la ban le te kadi ka buar ka jong ublei ka ba la ban long ya ka meri bakan pun khun om kat kum ka jing su thu ka jongi ane kadi ka buar ka jong ublei ka ba la ban le kani ti sakawai pat kan kusak ba biang ka ba nila ban syam ha ka bible kalong ha ka jing ba ka jing syam ka jong samson kidon ki ba scam ni ka jing su thu ba ka detang na ka jing khan ba kan jamet jong samson ba samson ulala ban pen ka ka shentu jong sing ba ban penyam ki si hajar ngot ki brio de ka sieng ngam jong ka kada Henry anda habangi dawat sani bhai ka bible ba ding na puli bhai ka isyam ba ka phlapat ya ka wepat ka jing sisa ka bai de ba kani kaman in puli ning kong sha ikini ki kentian ha kitab jong kinong bishar kala nong ka bakhat sa ka khat ka basan ba Henry ka boong anda kom tao samsan ulalet hiar ba khpa ba kami jong u shatim na ba ulawan sikibri so wan ka timna te ha kami using ken raw ula kerhu persya ya te uman sim utrai ula wan bor ba halo jong bat ula kat ya kum bakan ya ikun blang te om sim ladan hakti jong Henry sim layat hu ya ukpa lani ya ka kami ya ka ba ula le te haning yo baja ayu using budang kendra budang khalan bah ya kendu mar khaman bud samson ulale aku nu kram sim ladan ke katiar ya le akti jong sim ladan tari sim ladan renti sim ladan ke iru ke bala ban penyap ni using hele da khiti ki jong ulala ban ya khun bu ni using bat ke ka bala penlai bu ne aku ni kade anda haba mình xem mà khui là one half là cái bor và đi cái này cái bor cái bộ blue là ai hữu bộ lệ cái này thì sai xiên biang ni puli ha cái lần nong cái bạc san cái bạc sao bạc san cái bộ ong anda ula poi shalehi ki Palestia cái là risa hava cái là kendu bad thì mình xem utra ula one bor ba halo jong di kita telai ki bana ki ti jong kila long kum usai hon bala thang ha kading but ki jing khum ki jong kila hap no ki ti jong but ulayo ya ka wei ka shi na thamai jong ka kada te haba ula kren uwa kner ya la ki ti ula shim ya ka ula pom da ki shi ha pom da ki shi hajar ki brel te kani ka jing thu khana ka bede ba kani ka khot ka bangi puli hangni ya thu khana ba ya samsan kini ki nong Palestia kila shim ya ba kila khom ni du sai ki ti jong but
anda layalam ya usha jaka bukidon kini kinong Palestia haka jaka berkerteng kalehi hantu kila ab yu bakla risar ki ore kadu kadwai kila laban kem yu ni brio bai kila laban le kat bukiman yu ban penyap ne ban set bendi yu henre kendet klam maki klam da tip klam da poi perkhat wan sim bakhu biang sa sisen ulawan hap da kabor halo samsan ulale kumno ulala man pelat ya kita ki jing te jing khum bat la ong ba kini sai kini ki tlai bala khum hi ti ki jong u ka long kom ki sai han bala tha ka ding tu mo kla shu no ti ki jong u long no kom ba shu buthat no kum tu hi bat kadi kabor hi ka jong uble hi ka bala penla yu samsan bu le kani bat kabor ka jong uble kram simla pa tang hang ta hanre kala paru anda haba ulak kani ari ti ka jong u ya kani ka inga jong kada pada kani ka deda kani bola penyap si hajar mot kibrio manu bala wan penyap si hajar mot kibrio wat dingi bat ka wat lan ti ka jongi wan penyap si hajar mot kibrio ha ka ju sngi ha ka ju apa kalong ke ka ba ngim sngola ban le ba kibrio ha ki por kimla ban le kani re ka shupau shana ba de hi u ble hi bala ai bor u ban le kani kam sim de ka bor ka jong samsan hi hoi bala ban de u brio baklan Henry kabor met bor pha jong u kum ubrio hi umla ban le kani kade hi kabor ko jong uble ka batre ha u ba lamba jong u ban le kini ki baro ting yu i ba ha baro arthli kini ki jingjia ka jing im ka jong samsan ka bible ka ya kade ya thu sha hi ba ulala ban le kini ki namar bu uble ulawan ha u ula pensle ya u da uman siam ba khoi ban haka ba yade ba kajing im kajong Jesu Kristu ni la ban sakhi ka ju ko kom trekam jong mun sim khu ya kajing im kajong Jesu te kum kajing pun kan mau ke ka ba ngala ong teng min chwa ba u Jesu Krist hi haka jing wan long brio kram sim la dan ka bor blai ula e no ka bor blai hang te haneng to ka bor ka ba ula ban le do iki e baro pen kan mau haka jing thau ka perthei kum bangila pulia man tan kini do khat hang ni ba uble ula thai ka berthai lam ba Jesus Christ te haba ka Bible ko ong ba u anda haba uble ula kren bat kata ka ba ula kren kilalong munu ula kren di Jesus Christ ula kren uble ula kren lam ba Jesus Christ te haba ka Bible ko ong ba utra ula kren to ai ba ka jing shai kan long di Jesus Christ ula kren ikini ki baro ba kat bat kacing syai kalau long nomor boleh hau Yesus Kristus dalam kata kabor ula boleh lo iki ibaro hari ha kajing wan long brio klam sim long konta bat isya mi ka sabut hang ni hakaba Yesus Kristus fin kan ma ha kajing ya lenti ka jong u kat ba uba ka ding phana ban let sha ulum kalbari ban sha sa na phana kajing tulat ka jong u ka bor ma ka jong u ka long hadu ka ta bo umla shu ban kit ban ba kajing khia jong tu ding phana bat kitu ki sipai ruam timban si ban tani uwi ubrio bo pet kai hang tu ban yarap Yesus Kristus ban ra ada ude shisha haka jingwan long brio kata kamon haka jingwan long brio lada udan ni kata kabor ka balak ban le lo diki baro jim dan kam yu ubrio ban yarap yu Henry hanging yu iba kleyang bo Yesus Kristus haka jingwan long brio hi uklam simla dan yaka buar ban le ki baro bat ru yaka kamba ka baning kong ka ba ula le ka Bible ko ong ba ula pen kela wanya ko ba kani ka di kamba ka balaja hadin ka jing sha pen baptis ka jong ba ikan ma ba ka jing sha pen baptis ka jong la sha pen sle do mun sim khu mun sim khu la wan hiar na beneng haka dur ka jong paru wan sno wan hap lo jong ba de kani ka ju ka bo ka ba pen lai Jesus Christ ban le kamba kani kamde ka jing keren ka jong ha kamde ka jing so thu ka jong ha hisman ngala pen scam ya kani ka jing ong ka jong ha ka ba wanra hi ka jing keren jong ka Bible hi but kadi ka jing ngala ka jong Petrus hi ka ba Ukraine kini ki kentien ha ki kam kala nang ka bishpo ka khot ka balai ku phra ka ba ula ong Siapang Jesu bon Nazaret kum nu bu blei ula pensle ya u do men sim ba khoi ba ka bor
belayat keleng udah le babha ba udah penkhia kita baro ki belaban sitom tu syaitan aba ubulai ulalong ringkat ban ti hangni ni iba Yesus Kristus ulala ban le iki baro namar bu mesim bakhut ulawan halo sung bu ble la dan kat bat but sisien biang ila bni nak lembah kan ni dekat ba mesim bakhut ulong ka khamat ne ulong ka jingdon ka jing long ringkat jong ublei ti wa ujisu hiru upla hidan ladi taka basai ba khlam ukpa umla ban le eru yan but kabomut ba umla ban le ikamba khlam ka jingdon ringkat ka jong kpa lambat da uta mesim uba ukpa hiu la ais bun ha la khon jong ka ketia ka jong ublei ru ka penpau ba kibriu kiladan hapu ka jing penya jong mesim bakhut ne mesim ju ublei man ba kilat ho ka bible but sim ladan kanu ka jing thu lupa ka balami na ka jing start ba ka jing batai jong ubriu ngi supli khnya ikini dekat ki bakran syai kani ka ya kani ka benta but hakabede ba kani inya phai ningkong ki jing tho ka jong po Shau Timothy ha ka sithi ka ba ar ka jam u Shau Timothy kala nang ka balai ka dokhat ka ba khan ri ha ka ba opon lo ong kum ni Timothy ong ka jing tho baro ka long ka bala prasad mesim du blai mot ka jing tho baro ka ba phila lap bat ha ka bible khamtam ha ka ni ha ba upol ong kini ka jing tho baro ka jing tho yu bala don ha ka tu ke pol upol hang ni nganget Ukraine Japan ka jing tho ya ka testament ki jing tho ke baki brio ki sham ha testament ka barin kamde ki jing tho kampat sim la dei kata ka jing tho abadan ha testament ka thamai ho ki jing tho ka ba de testament ka thamai ru la persat men sim khoi re hang ni ha bu Jesus Christ Ukraine ma inga ha ba upol ong baki ki jing tho baro along ki bala persat men sim du blai Ukraine Japan ki jing tho ki bangi sham ha testament ka barim ti niyo iru ba kani ka dekat ar Petrus kalau nang ka beningkong ka dekat ka ba ar pho ar huai Petrus ong haba pitep shwa ya kani ba om dan ka jing thu lapa na ka jing tho ba khut ka balong na ka jing batai ubriu hi henry ki brio glekren no ublei kan haba la penkhia yaki tu man siam ba khut sa ji sen biang yu i ba yaki jing tho testament ka barem hi latip yaki kum ki hukum ba kinang thu lupa ki hukum ba kinang thu lupa nama ka testament ka barem hi kadap da kita hi kadap da ki hukum kumbangi syam ha ki santli ki kot ki baningkong hadu Genesis hadu Deuteronomy ka bakran sipang ka hukum bat adap nang tu pat ni yu i ki jing thu lupa mo dan ke jing thu lapa jong Jeremiah jong Hosea jong Daniel jong Ezekiel ki wei de te kini ki jing thu lapa spang jono spang Jesus Christ wa Petrus ru de uwe ne ki nong yalap ki ba rat ba tu ka por ban yalap spang Jesus Christ wat open shai ukuran da ka ba shai bi kini ki jing thu lapa ka ba ki brio ki pule haka kitab jong kini ki pengisham haka testament ka barem ki de ki jing tho ki ba amsim la de ki jing tho jong brio hi de du masi mo kho bola trai lamba ki ki brio ban tho kini ki jing tho but de na kan ni kalyang bang ni la ban shanya ba ki long kita ki ba de hiu blei hiu bola penya ki nong tho ban tho kini te ni shamru ba men ba Daniel haba jing akran ka jong bat us eu ne bukat asa ban batai ya ka jing phos ni ka jong ya ka bangi puli ha Daniel kala nang ka ba Daniel ulo ong kumni us dan ki rio start kinong le pertong kinong le mentor lemni kinong kran swar ki bala ban pin house ya kata ka jing buri ya ka ba us ula kwa Henry
don ublei ha beneng bo pen pau ki jing puri bo ula pentip une buka ya une bukan asas im ya ke ka ban ja long hakis ni ki ba hadu te hani u Daniel u pen scam ya ke ka ba u Petras uang ba ikini kijing itu pa ikini kijing itu lepa baro mdai ki brio ki balak ban batai kijing mut kijing ki ne mdai ki brio ki balak ban ban ong ke ka ban ja hakalawe henre ude ublehi ude uta u batrei shalendet ban ban pau ya ki brio ya kijing sisa ka badan hak tien kijong u bat bo penki ya kinong ya thu lepa bakin pos ni kijing pos ni bakin ya thu lepa iki bansa ja iki bansa ulang Henry wala kalong kumniru wala umasim bukhud ala pantre borba hai kini ki brio bakin la banle kini ki Henry kacing sisa pat kalong ru ba hakaju kapor kani kapor kam sim la ban job ya kajing long basniu bakini ki brio ki dan adu kapor bala khaya ki ngong biang sai sien bakani kapju kapor kapala long kini ki brio bakin ya thu lepa bakin tho ka bible nang ta pat ru ila ban ong ba ki la ban penlong ya ka ding ban hap na baneng ban penkhia ki bapang ki mustam ban penkhia pat ki brio na ka bayap ru wala kala ban de hadu kini ki hande kam la pat ban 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 pelat yu brio na kata ka jinglong ka basni ka jang ya kata ka ju ka jinglong ka ba ya ula khas kani ka butai man isyam ni ka sakhi sabut ya kani haka jinglong ka jang debet anda ba pipet yu debet ulang uwe ni kita ki brio bala tho ya ka bible ubele ula jia yu ulang uwe ni kina tho jang ka bible but ula tho ki jing roi sam but habu tho ki jing roi sam du nanget ba ula sha pen ki hi do un sim khoi ban le kani re ha ka ju ka por ha ka jing pet binya ka jing wa binya ka jing im ka jong ka pen pa ka jing long ba pop ka jong ba ka hai ne sa ha bo khram sim la ban job ni kita ki jing long basni ka jong ni shambu de bed isi ekinak shun ka jing isi ka ba janai ba but ya kani ngi sham ha kisam klonong ka bas chispa lai khandai ka ka ba ar ha ka ba ong nga shun yaki tumun iki nok shun ki janga daga jing shun ka bala biang ka jing shun ka bala jana ba nga nyau yaki nok shun janga tumun nga nyau ki nok shun janga ha kani ka rukam nga isi yaki daga do anut ka janga baro kani ka jing long ka jong u debit kalau mar pasya ka jing long ka ba isyam ka jing hikai ka jong Yesus Kristus bengin iki para majan ki jengi but nisham ba kani ka jinglong ka jong uru ni dasham kada long kada paus sani ba kada pau shai ba ha ka jing ya kendu ka jing sham ka jong uru ushimei kumbangi tip ha ka bible ude u bahiyeng jong son jong siam son but ushimei ulale kumnu ushimei ulakloi ban tim ban kawang ma dibet ban ba dibet ula udang pet na Jerusalem namar kajing sha thuet jong u ha u khun jong u Absalom ti re ha kata kajing thuet kajing u Absalom khram sim la ban pendep ka ba ula thumu ti kajing thu khana ka ong ngi ba u Absalom u yap no khlat no ti anda ha ba Absalom ula sha pendrem haki sipai kajong dibet ula la ban phai biang sha Jerusalem ban scam biang yang kata kajing sinsyar ka jong u halor kari Israel dai ha por bu wan phai biang ci Jerusalem ushimei ula wan biang shu debet ban ya kendu yu dai ha kani ka kinti pat shimla wan ban tim ne ban kawang ma yu sim dai ban pan ma ban kerpa yu ban pensa penne pensa kajing im ka jong u ti wat lau debet ula kam ba ula map ya u kat tu kat ni senam hadin kat ba laban de kajing long temen ka jong u ba kat ba ulang thia kajing thia pang ka jong u ula khot yu Solomon ula ong ya u
ba ude ban kular ha ula ku jong pa bu penihar keput ka benta jong penihar keput yu shimei na ka benta jong taka ba pendi kena bu penyap si sundan ya ushimei namar bu ula dan thamma yu e kani ngila wan puli ha ar samuel kalau nang ka bakat kendai ka ka bakat pra adu apulai ka boong bu ushimei ukun ugera ulahap dem hakmat usim haba uladang ringkang ya ka Jordan bu ula ong ha usim tu ukun rat janga wat ai bu un penkit pop halor janga dem ni wat kan mau ya kata ka ba usyakri jang me ulale men bam ulale baman ha kata ka sni bu usim kan rat janga ulale no na Jerusalem bu usim un bu nut ya kata na banga usyakri jang me ngatip banga lale pop nama kata hakmi hakani ka sni ngalawan ningkong na ka yin ujusap baro ya ka ban hiar ban montan yu usim kan rat janga wat usim ula ong ha ushimei men yap wat usim ula smai ha ti hangi yu iba anda haba ushimei ula wan ban pan mat na usim debet ula kular yu ubu un ma bat un bat ya kata kajum kular kajum Henry nisyam pat haning kong kisim kalau nang ka ba ar ka ba prab khandai kini kentien ti ha khmi dan Pat me ushimei upun ubera kini di kentien ke ba Ukran hau Solomon unang Benjamin na bahurim wala tim yang haka jing tim ka bajur haka ta ka sni man bangala le chamma hanaim Henry ulawan hiar bantan yang ha Jordan pat ngala smai ha do try ngala ong ngan ong penyap ya me da ka white lam timenta wat Kenya ba krempop na me long brio wastan Bat metip ke medei ban le bat men pen hiar ka khli nyu li jong bat ka snam se ka jing tap ti ke ka bangi puli ke ka ba debet ula kular ha ushimei ha ka bangi puli ha ar Samuel kalau ka bakat pra ka ba ar Samuel kalau ka bakat kendai ka bakat pra ha du pulai Baka ka bangi puli pat haning kong kis iam kalau nang ka ba ar. Kalau mar persya la kula da ka kerteng ka jong trahi bu un bat ya ta ka jong kula Henry kulam sim la bat ya ta ka jong kula ka jong bat ula hukum yo Solomon bu un penyap si sendan yo shimei. Ti nimla ban raikut na kini kisabut balabu jing thok bu debet uladan ka jing long makhoi ba bam thok bria ka jong ukres balahi kai yang hi bengin i bantuai bat ban ma ki nong shun ki jingi ya ka ju hi ke ngi la ban ong shaphang ki brio ki reu khrau lai ki long shin rang ni kin thei ki balayo ya ka buk siar bandon hapo ka bor mun sim jong blai ki brio ki ba lapa khmat tam na pedeng ki babuan belai ki ba aswa kajing punan buram jong Yesus Kris kila long ki ba bedor ban sya jer keteng do apostol por hakalis ka jong kita ki brio jong kajinget ka ba ulat ho Hebrew kalau nang ka bakat we Andre ha ka ju ka por ini ki ju ki brio kim yo apan ya ka por ka ba ki brio ki ba hadin kajing punan buram kila yo aban pediam tumut buat laki long ki brio ki bala pakmat bah ka bede ba jinget ka jongki ba kilala la ban de bun bah ki lembak ta ka jinget ka jongki Henry ha ka ju ka por pat kini ki brio pat klem shimla yo pediang ya kata ka bor ka ba ki brio ki ba hadin ka jing pendan buram ku jong Yesus Kris kilala menyo pat na syukran kulum ha kini kijing ong kijing upol ha Hebrew kalau nang ka bakat we ka dekat ka balat kunda ba sao pho ke boong ti kini barot kini gibrio ki ba ula cher keteng ha bala phla ya ki da ka jingan jong ki kim shim la yo pediang ya kita kijing kular kita kijing kular inya pen bo ble ula khre la pa se pham jongi ya ke du ka ba kham ha khanang ba khalamangi on yo ban penjana ya ki tumun buat la kini gibrio la phla kilong gibrio ki barat ba amar ka jinget ka jong ki Henry ha ka ju ka po pat
iklam shim la yo pediang kita ki jingkular kita ki jingkular ki bangin job ya ka pom indan ka bor hala ka pom kini kita ki jingkular ka bo ble la pun khre lepa na ka benta jungi iwe pi iwe ti akiwe pa ki kintiang la bun ong ba ka bor men sim shwa ka jing punan budom yu kres kam shim la ban pen kla yu nong pop shu du khoi ti ke ka bala menyarap yu brio banjok ya ka pop but ke ka bala ban pen kla ya ka jinglong ba auria ni kanal ni cha ka jungi ke bala ban pen kla ke ni ke ka bala ban penduk pendam ni ka ni ka jinglong ka jungi ka jinglong ka pop ka jungi banjok ya ka jubab ningkong ngide ban kan mau ba uman sim ba khoi kum bangi tep bu long kam sim hi ka jong ble ti ngide ban kan mau ba kam sim ka jong ble kala ban dan ha ka jing tep brio wat la ka dan shabar ka mai ka jong ba kam sim jong kala ru banya te song ba kam sim jong kris biki angel bat ki brio ru ti ha ka ni ka dur kam sim jong brio ka ya pen sim jong ble men bau kris wan long brio shim la wan de ki bor ble ki ba penla eu lambat kiwi de ki bor bandan haman ki jaka haka ju pot ti khanang bu kris unla bandan haki sandan ki jong kat shabaki ki lai kadan kami bu unyo abyang ikani ka bor no pa ka bor bu la bandan haman ki jaka te bakani kan japan ladan kam ba mesim ko jong ba mesim ko jong pa ba te song lang hakarukam ka bakar pang ba but ya kani la pendep bala la ban smooth hu bala ban champang anda ha bala penon buram yu Yesus Kristus ha kasni pentekos si paus ni hadian ka jingle ki no jong usha beneng ha kabal ha kata kasni ha katu kasni ha penon buram yu Yesus Kristus do pa beneng ti ha ka jing penon buram yu Yesu layo biang ka bor boleh ka bo lo judan lam pa na du ki po bang jukut cho ka jing wan long buria ko jong sakani ka puthai ti abaki banget mentah abaki banget ha ukres kiyo ya ka jing the bob jung man sim ba khut ha ka sngi pentecost kiyo pediang yu pa bu yu khun but de kani ka jing em ba kanja blai jong pa ba ka jing em ba kanja blai bekerja beliau jong Chris kebalaya milai lang kebala penlong yu tau nang pentingan ba Chris hi hakajing yalap ko jong la pular hakit sentan kita baru ibangai hau bikin sayo ngamlan dalile ru ba uni nang pentingan ude yu mensim bakut henry kajing ya pair hapring uni mensim bakut mementa ba uni mensim bakut haswa ka jingsha pendon buram kolong mementa mensim dei shu tang ka bor ban le yakikam ba henry bakam kong san kolong ba udei ru ka jing im jo kres balaya khun bat balayo ru ka jing job halo setan bat ki jing pensoi ba kapop ka jing yam kani kolong ka jing patai ka ba kendian ba bangin sauthu balai ba keladan kam yu Yesus Kristus buan long brio but kani ka jing im kalong but kani ka jing im kalong ka jongi ladangi kloi ban pediang ka kani ka jing im ka jong Yesus Kristus ka jing im ka bala job ka jong Yesus Kristus kala ban long ka jongi anda habangi kloi ban pediang ka but upwalu ong kuno ginang kolosai ong Kristus bolong ka jing im ka jongi uni ulang umat sim baklam pat shimla ai haswa ka jing pendon buram yu Yesus Kristus haka testament badim dap hipulia ka testament badam phim ju shami ki kentien uman sim u Chris kumbalong haka testament ka bathamai kani kalong ba haka testament ka barim uman sim bu khuat shim la don ka jinglong ba kerpang na lor ka jingdon kat ka bor wa la ka dei ka jing shisha bu bleu la ai uman sim bu khuat na ba Yesus Chris ka jing man ju uman sim mentapat kalong ka jing im jong Chris namar kata Chris haba ukran chapang unong putingan uong ba ubrio uba ya ukpa ba ma kinya wan ban penlong ya chaka shong ha dei tang ukpa hele Yesus Chris lam ba ukpa
kin penlong ya kata kerja kasang haka do anu ke jong ubrio ka bangi pulih yo anes khasa apulai bo ang jusu le ya thu bo la ang ha u ada unu ru iet yanga un sumar ki ktin janga ti uta akpa janga un iet ya u bat inya wan ha u bat inya sa bat u ti nakalyang akpa ngi yo ya kabor ban pinkhia pat banyak thu lepa ba kunta tatar banle ki kamba hi babun ini nakalyang ju Yesus Kristus pat gi yo ya kabor ban job halor kapom ti kade nakani kajing mut kan ba ukres uang ba ukpa usapha yo we pat unang pentingan aba Yesus Kristus uang unsapha pat du we pat unang pentingan kamut hangni kamut ba kamkit kajing mut kamba ki bahikai ka Trinity ki batai bo du we pat long renyang de habu ong we pat unang pentingan hangni ukran sipa uman siam bakut wa umdesho utu uman siam bakut ba kibrio ki laju kijuyo ni kijuma hele ude de uni uman siam bakut ba thamai ude uman siam bakut ibarem ude uman siam bakut ba thamai but boleh ulang uman siam bakut ba thamai namar udan ni kijing long ki ba thamai ba kita kijing long ba thamai ki diki kijing long ki ba nalor kabor bakila ban pinkhia ban le bun ki kamba uni man se ma khu udan kabor ha uban penlong ya ki brio bakin la ban job ya ka pop ndai sho tang kabor ban le ki kamba ha kabor ban job ya ka pop ti badai na kani ka jingmut bu kresu ang bakalong ka badon kam nakabenta ka jingman toy jeng ki senran bu ha ban le no ban lek no ban no eki kanang ba unang pentingan nyo wan haki nama kata uman sim bakut ulang hi kaman sim ka jong pa bat ka jong u khun ne uta unang pentingan ulang hi kaman sim ka jong pa ba jong khun uwei pat ulang dan yang uba ka jing hikai la hu uwei ka hikai bat ka ya thu ha ni te kani ka dong ka jing puli ka jongi ha ka ba de bat uni uman siam bakut baklam pat simna a da phidan kini ki jingkali ne kini ki eke ba phi phimna ban su thu makin tu ba ngapin slur ya phi ba phin kli jingkali ha kini ka comment section ha ne ha po but phila ban kenjo engi ru namba ka email ka jangi christinyoministries04@gmail.com bangan ya ka email address ka jungi ha po ka description ha ni ha po ti phila ban pha ki jingkli ki jung phi but nakalyang ka jungi christinyoministries kinya le kat bala ban pensya shu phi tinganget ba lengba kini ki sngi ba kitayo ki ban sawan min nang khamla ban pensya shu halor kajing shisha ka bede bu blai ba khamtam subject jong man sim bu khu ma su thu ba ka bede ba kajing su thu man sim bu khu ka kham ka de ka subject ka ba kham ba ni na bungin su thu ke sai sien biang ai ngu yo phi ba ro ba khamtam yu blai la pli ka lat kalinti yang abanya sa me kani khu bor lam ba phi ti ka ba buram yo amen